Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senjuk kirangba sanshnong monat area. Kalapan pawe kajing sngokia kabajur halor kajing bom shimkia jong katanat MECL Maukarbat Division ban maramot deki post light kibala sarang bat sator bapens ie deka yat kayeng ki patba kam tam haka ayom slap bon kilong hiang ki hab bansa shaki hiang ki para marjan namar kajing tiang yi sainar ki bakem ding hakapor bajur kalaer. Katkum kekerwok kebon da uba Radi Shila Presiden SRSSMA uba Lingdo Menteri Shnong Manat kila ong balajan dap South Hosnam kejingwan bo eki post light hakani kathan Henry kebas ngusi kalong haduk menta kampat ladan kata kejing maramot niki post light. Kumda nak liang kesenjuk kadawa na katanat MECL makan shim khialam niki kejing e jong kithan nong kendong banwan maramot kloy eki post light kibala sarang ban penkenria ano eki post light kibadon marjan bat ki yang brio namar ka bo jingma jings ear ki patba kesenjuk kadawaru eki lineman kibadai pet niki than bagi dei bandan niki shnong omban sa ki we ki jaka ki bajngai na kanika than kamtam ka por lir namar ladadon jingja e ka bakar ki kanumbu jing e eki patba nakaliang jong ki rangba sno ngidon hang ni nakabenta jong ikum kinang kitkam jong ka san snong manat area kebadai ban page bat mi iya kijing don kam kibadai ki development baper jong kaneka dong bat kathan bat ngilap ru ba kadon kawi ka ying ka sem hang tei hasnong manat baki pus ki chong sir kumbang li sneu nai ni nong keren ba keren bat lahab ban penkenria ying ru hak por selap lei imat bagane ka MSCL kam sem da sim kia kakua bala kumno satang ladalawan poi ki report na kabenta ka jingjia hakaba ka ki jingjia ki baselfi la kalong haka ba shot ki like ki kumto ne hakaba ki koren la ne yabriu teng ru ki babun ki long kumta nadu bala sina ya kaneka elektrik sekini kita tanjong hadu mentangin padio yang nong baka MSECL kawan ban repair ya kini ki line ki balajak tina kali yang jongi kum ka senjuk ngidon kajing seukia du kata bangi kuaru bakan nom jia kana bangin yo ya ka ban ai ya ka report ya kajing jia handrai ngisu kentu balakumno kanika lei kamdei ka ba pisu ai kran na ni pisu ai kadei ka like ka ba ki pai ba ki habanda siu la kadar te galat kadei yaki ba pidei ban sim khia ya kanne ban penbiang ya jing don kam kenang bakanom jia kano ka ba siu si ha kan ka dong bat ka thain ka jengi kan kadei ka masaj ka bangi pha sia ka MECL namar ba ki nakaliak jang ka office ru ngayo sngew bakilawan ban pet ya kaneka line handrai hadu menta kim sem lapen urlong ikerpat bala kumno ki dai ban pen urlong kenang bangin ngin nami umat ya ki jing selsi ha kaneka dong bat katan ka jangi coba bakin le kam kloino ya kaneka bala nakaliang jungi ki noyalam yung ka manat area sanshnong ni don hakan kapor nak bentaban pentip sya ko office ka badai kmi nam ta jong kan electrical kaba nak kapor sya kapor ni ya kendu jing ka bedan kat bat kanika light bat kamtam nam ta jong ki post elektrik ki bala sator ki bal sarang ka ba lawan rak ru ya kicingma ha ka imlang saklang kilong ying krosem tena kaliang jungi na kaliang jong ka sunong manat rangkat bat ka mobidong kumbangi la lebu ya ki jingtho sya ka office nak bantai jong ka mainline ka binyu i ba nam ta jong ka mainline kan ka lach ka ba ngila ide nam ta jongka office ba ngin pen kelano ya kenika line ja kenika abala don ka surok menta nang ba
nakaliang jong ka kipos lane ka line ba kanlong ka ba iskem bat kamdon kono ka jingwit ka jingwa bat kumbalong menta nakaliang jong kenika mainline ka ba la ya syarut jong ka sinong bani babun ki ni pus elektrik ki ba kumlong ba kila sarang kila sator satangkat no atau kene bakin klem namar kata ko ngiyai kerpat nam tajong ka office ke badai kmi nam tajong ka elektrik ba pide bani sim klem nam tajong kene bat nakaliang jongi nakapor ka bangi laju let ya kedu syak office na way officer syak way pat ten rengi iba ki bro ucing temu bucing kuat jongi nam ta ka bah kamiat kabedan kad bat kene ka elektrik imat sebana kaliang jong ka office kam don keno ka jing sim chalem nak banta jongi te kumbali kun pau da kirang ba nam tar ni ka elektrik kam de bangi shu thang rengi da siu da ka pisa te lakum no leng ka office sumphaban sim chalem nam ta jong kene nang ba kanum jia keno ka jingjia susi po jong kene ka sino ne ka dong ka than ke jongi tena kelingi nyai kerpat nam ta jong pig office sumphaban sim chalem nam ta jong kene dei ban shu bu sa kumne kumba lalong kumalong malakpor spor le kenduk pig office dan rei chu ngap jarja martala kalong kumne kap wanra ingi kum ka dong ka than deng jong ka jing snow dunong barangkur ka jing ir nam ta jong ka jing jongi kum ki briu te ka ne po nak le jongi nyai kerpat nam ta office sumphaban sim chalem nam ta jong kene te nakaliang jongi hakna kupor kumbang yai ban man kapor sepang kejing pentip bat ki report nakaliang kisnong kini kitan jongi apo jeng ka office makurwat rei ka jing ai report ke jongi ke jing pentip ke jongi sepok ke office labun bun snam bun sen rei kim ju urlang te imat ba ka jing singkia nakaliang jongi ki sinong kamentoy